kajing libat kakak kalong nakapor sikapor i rajong kamat ngila sakhiru lang lem rangkat gipit ba kibayo i nakapor sikapor te ke ai ke bang kuat ban ai ke ne ke message ke sarkar kalong ba andang le du bat kinong puniat jong ke MECL ki engineer ki SDO ki bedon hane ha nongpo ki ong ba kajing lip kakak kalat kedai nak kajina jong ki manpower tong accept yakta ke ai ke daw ba sarkar kamla ban bu ta ki manpower halor kajina kita kinong try jong ka MECL abang biang kinong try ngimla bit biang ki kambro dengan kentu nak sarkar bahkan bu kinja karpang habri kita ki manpower pembiang yakini ki banyarap yaki staff jong ka MECL kumju kabiyo isu ai ka bangi ni kentu sarkar ba pet sarkar wat le bit wat ju kan tha wat ju ba ka jingdu commission kita ibro nakaliang asang nimnam accept kamta matham riboy ngidun kam hok yakta ka 132 kb but 33 kb kibadan hatham riboy ngi dan kam yakta baka sarkar kade penmang kloi kumali iya kine sngi belada sanction san phukurur habri bacha kine ka 33 kb te nakaliang kaseng onak layat jurup ke jaka kalap baka MECL kedan laka jong ke jaka te ketua yoman puar bani oi tau minister jaga pawar ba udai ban simkhia habri bakane ke jaka kala don lupa to subha ban sim no ke jingkit kli bak kli ke jupi papin pun poi kloi no ya ka 133 kb baklong bang jano kita ke jingdu lat ke bakakha kumbang yo jingtip ba nakaliang ka department ko ong ba ke jinglip kakha dei ke jing pembiang jong ka 33 kb te nang ne skmat ni ketu ya pi ke sarkar ba pindai ban state ban kloi no hawi dei bakane ka 33 kb ban bu no anupa ngila iru la ke jong ka jaka ke don iru la jong jaka ngimdul kamsyu ban thet syakwi pat jaga padan kam ya ke jaka ke bladon ba ke kikam kolong ya state lada pimla penbit pembiang habita 33 kb kuma pipen thame nak por skapor ba piong bangim yo jaka nak kentai rai mentang ilap jisha bangi i rasport bak don jaka jangka MECL ba pila ban bu ekta 33 kb lada pimla bel stat dak jibum se kaseng sim dak we pat kirai ban mi madam lane wat bangi hap khang tala ya kai baro ki power generation ke bran hapot thamr khoi ku bangi tip ya ka kebangitip ya ka power generation ke bun hapot thamri phoi khamtam ke bahe rude thamri phoi ke jongi ke umnyam ke badan ke balai kai ke daw ke jing blak ne ke bakakha ke bang solongo ke yak tak benta nang ni skmat ni kentu ya pi snobha simkhia badle kerkum jing lap jong sang ba pide bele no mardor ke jaka ke jong pi kaladan ke jaka jong MECL kaladan risnau na kloi ya ka 133 kb bakal thamri phoi ke long ke laj ke bayaj bet kemudian chu ke jing thut hang ne hang tai lada pimle state helar ta ke sengal sim dak we garai ngin sim dak we garai ba ngin yang madan ke sarkar perkhat yang ini nakaliang sen ke jing hadu pun poi uput ban khang talar hablai berle ban khang tala ya ke power generation juga MECL nakaliang jongi ki ka HNOF Armer Circle ki penpau yang jeng khrau ba nakaliang ka MEPCL ka penduk boarding kakha nakapor sakapor ba kejing ut jong pai ba ru nakapor sakapor ki bu hangi ki no yalam ki ba khmat ki ong ba ka boarding ngiyok kejing tuna ndai kejing siu pat long ka babun man ubenai te nakaliang ka jongi ka Armer Circle ngi penpau sa ki no yalam ki ba khmat nadu ki power minister kidai ban simkhia mardor ya kani ka boarding elektrik kepada apo kathem kerpoi ke jongi namar kejing tu nong ka pakhrau ya ki khna school khamtam ya kini ki brew simet ki babu ya ki karkhana ke jongki dadon kino ki bawan ai jingtre ya ki ro kimla ban penbet penbiang ki sakren pun cak ikentien te ikenturu ya ka sarkar bahkan sim mardor ya kani ka kam bat kejing kebayangi ya pengila ya kendu bat SDO ipen pau ba ki manpower jongki ki tuna ba bat ngi kentu ya ka sarkar ki dai ban sim
kia ya kan ni kalat kalenti namar ki khna ki chungi ru ki bun ki bala pas lut ya kita ki jingpule bedai barkane kalain hakani ka benta tengi kwa ru ba kin ai kalat kalenti ba kin yo ban yarap yak surkar ka la ru ban penbit penbiang ya kan ni ka kam ka jing don kam chungi paiba hakani ka jaka hakani ka jela jungi bat kham tam ru ngi sawi ban pau sak surkar ba dalip kalai khakha kumne kalong ka jingtu ka jing thim joki khna kabun bha te ni ketujur ba pidai ban sipkhya ya kane motor